Kadon ko ka video kabang aladap penmi kababatay sepang kajing yelong kawai apa dang ki jat Niam beper. Haka tu ba video ngi layu iba kumno kila tay ya kata ka jaka mani belai ba kini mani belai lang haju apa dang ki jiu ki muslim bat ki kristan kumbang ite ba ki jiu bat ki muslim ki yashun ba kawai pat rai kumbang iba ya kanika jika mani belai lang apa dang ki muslim ki hindu bat ki kristan bat ki wei pat ki Niam Baroh kini mani lang hangta ladap tay bat kani kadika yeng mani bat hakapor ba tay ya kanika building upup ulapun bena ba on saplino mentaus nam arjar puar nrei adu mentaru ngimpari iba kin plien nrei menhaka khatsan terik u setumbar kaladon biang kajing ya kendulang jong kini ki he nong Ialam Niam beper kentub ya ki Niam Hindu ki Kristen ki Muslim ki Jiu ki Buddhis bat ki we ki Niam Baroh kila ya kendu lang biang hakanong ba astana kai kanika nong ba astana kanika ngini apa mentah nomor bah ladangi pet bah kanika rukom tay kanika nong ba astana ladangi pet ngi maka don jingadai bar kita ki Illuminati bar ki Freemason ki ba mani usitan ki ba mani ya kasngi ki ba mani ya ki jingtau ki jong ublai om ki ba mani ublai te kumta ha kanika video nginom ya pechu ya kata kajing ya kendu lang lane kajing tay ya kata ka yang mani jongki makin yang mani lang haju rei mentangin ya pay no saya kani ka wei ka yang ba kilatay ban penlong kajing ya kendu lang hapadeng ki Niam beper ki he ki han jongki Niam kinwan hakane ka building ban ya kendu lang hakane ka nong ba astana kilatay itanat bahaya kane ka nong ba astana bat ya kane ka building ban penlong kajing ya kendu lang jongki he ki han jongki nong Ialam Niam beper Jong Baroh kuwe ke pertai kani kadi kata ka building bahe ba balatai ha kadur jong ka parliament bat kila khot ya kani ka building ka Palace of Peace and Reconciliation balai kitai ya kani ka building ha kadur jong ka parliament dadangi pej ba ya kajing tai ya kiba kila tay ha kanika nong ba astana hi kamtam ya kanika Palace of Peace ngi iba kadon sipun kijing mur bari hakaba kila tay ya kanika nong ba namala dangi pet ngi kuma kadon kijing adai lanika bala tay ya kada kita ki Freemason bat ki Illuminati kendiat na kabenta kitu ki bom patip sepang kini ki Illuminati bat ki Freemason ngan subatai lengkot kendiat ini kidai ki bamani usaitan kini ki Illuminati bat ki Freemason kidai ki bamani ya usaitan bat ya kasni kidai ki bamani ya ublai ubaim kumba ngi mani ya ublai ubaim ndai kini ki mani usaitan bat ya ki jingtau ki jong ublai ban pensisya pa ya kaneka video ka ba ki pen sepang ka Bible jong kini ki Freemason apa kendiat ya kaneka video ba pin iba kumno ki Freemason kidon la ka jong ka Bible Mason Bible totally demonic for Masonic use so they've got alternate definitions of words but what really shocked me the first time I picked this up sun god Ra Amen the father of God the creator published in the Freemason Bible, which is, near as I can tell, it's a King James version. People like Jordan Maxwell and the woman who made Ring of Power, they try and mix up language and they say, oh, well, when you say Amen at the end of a prayer, you're really, this is who you're saying your prayer to, Amen Ra. Well, that's a lie. The sun god. That's the mystery religions. They mix in all these lies and pagan sun worshipping, trying to corrupt and pervert everything.
Well, that was Osiris's penis. That's Worship for fertility. phallic worship. Yeah, and the Washington Monument, it's an Egyptian obelisk. There's one at the middle of St. Peter's Square in the Vatican. There's another one in the middle of the city of London. These Egyptian obelisks, what are they doing all over the planet? It says Masonic Bible. That's what it says. This is copyrighted 1928. Could that be a coincidence? What's the significance of 33? The Holy Bible starts on the 33rd page of the Masonic Bible. Kini ki kan hun Illuminati ber Freemason ki kwa ban perlong ya kan ka perthai tang kawai ka jing sansyar kawai ka niam kawai ka jingai kawai ka jing yamani kumta tong ini apa ya kita ki jing tai meti ki jing bu jung ki khnang bangin tip ban sothu Shano kan ka jing yalong kawai jong kita ki niam kan Ialam nang kong ini apa shwa ya kan ka jing bu jong kan ka police office ni kata ka yeng pakidulan ba ki lashna kadur jong ka pyramid kaya kani ka jingmut jong kani ka pyramid ya kani ka dur jong ka pyramid kadon ha Egypt but ya kani ka dur pyramid kila shon shapru ha ka $1 bill but ha kani ka $1 bill ngi I malato kumni Norvos Ordo Seclorum kabamut One World Order balada phi wat ne search na ka Google da ka ba type Illuminati symbol sa click image hangtu kan pun ibai ya kani ka dur pyramid kani ka pun pawa kani ka pyramid kadai ka symbol jong kini ki Illuminati ka jing shna ya kani ka police of peace ha ka dur jong ka pun iba kani ka police of peace la shna berlatai la baitin ka da kita ki brio ki badon hapo ki Illuminati ber ki Freemason ka plan jong ki kalong ba kin penlong kawai ka jing yamani ha ka pertai hi bero kawai nangta hangni ya kini ki artli ki paya kini ki ki symbol jong ki Freemason ha kabala khot ya kini ki paya uwei jakin bat bowas pet kini kadur hangni ka dai ka tempul jong ki Freemason ngi bodon kini ki paya artli nangta ladangi pet shushu hangni ngi uni ujing tai ya uni ki ong uding ga jingim lane tree of life mantang ini pej bahashu shu shipang jong kanika pyramid lane kata kabaki ong ka police of peace hangni ngi iya kanika jika shong meeting jong kita ki he ki han bat kinong Ialam Niam Jong Baroh ki jat Niam pej hangni kalong pelun baladangi pej bah hangni hapadang ikum ka khamat bat kanika khamat ngi iru ha kanika $1 note bat ru kum ha kadur jong ka ski kani ka pun pau ba kini ki mani ya kasngi ya kani layu iru ha ka symbol jong ka climate change submit ka banlong mentau bunai ha Egypt ha ka ba ki he ki han jong gi nong Ialam Niam bat ki he ki han meti nong sunshar ken sa Ialam lang ha Egypt nakam ta ka climate change submit jong ki pe je kani ka symbol jong ka ni ka climate submit ar hajar apuar Maliki bu kumni ka eka jingbo jongki shalanda kani ka climate change submit hawait ka bahala da ki he ki hanjong kiri ka pertai ki ile ban wanra ya ka mante la kam ka jing penjulor ya ka mariang ndrei ha padang ka jing kundu lang jong kini ki nong Ialam Niam bat ki he ki hanjong kiri ka pertai bro kuai kan penlong penban ya usitan bo unyo kabu man pelong biang kawai ka jing sanchar kawai ka niam kawai ka jing yamani ha ka perthai bro kawai ka ba pelong biang makin tai ya kata ka Bible kumbangi puli ha ka kitab Genesis nong bakhat wai ba ki tai ya ka Bible namar ba ha ka takapor kani ka perthai kalong kawai ka tin kawai ka jing yamani kawai ka jingai kawai ka jing sanchar la sanchar ya kini ki brio ha ka takapor da unimron kumta kani ka climate change agenda ro ka pelong ya usuitan ba unsim ba unyo kabu ba pelong kawai ka jing sanchar kawai ka niam kawai ka jing yamani bat ban pelong ba kawai bat honda kila long kawai kendala skamba hangta ka jing rong no ka sawan
nang tangin pe shushu ya kani ka Palace of Peace kani ka building malatai ban pelong ka jing ya kandu lang jong ki he nong ilam niam ba per kani ka building la dangi pe shepo pe ya kani ka sat hang ni ya kani ka sat hang ni hajrong i ba la penwan dur ya kani ka sat pelun ha ka dur jong ka sngi nang ta kani hang ni i ya kani ka dur jong ka paru kani ka thau ya kata ka jing suk bane ka jing long lang ka wei ka shti ka ban kong sha ki Thessaloni ka long ka basan ka khoru ba ar ko namar ba phi tibyang ba kata ka sngi utrai kan wan kum unong tu menmiet kat ba kidang ya ong ka jing suk ber ka jing skamba onda kumta ka jing jot kandit kan ngar aki ka jing sukhun ha ka brio ka papun kun makin om yo la shu da lei kini kit khot ke kranshai angni ka ong ba haswa ka jing rong no kandon ka jing suk ha ka perthai ka jing suk ka jing skam ha ka jing yalong ka wai dei hangta kan sawan ka ta jing rong no te kumbangi I manta ba kani ka jing yalong ka wai kala nang skam hoj a jing shishia kani ka jing yalong ka wai ka jing thumu jongki ka long ban pendu ya ka jing yashun ka wai ka niam ya ka wai pat ndrei katba kidang pelong kata ka jing ya kandu lang ka ba man kapor kata ka jing sha thombor jong ki kristan kanang jur pe hang ni he India lei kanang mi ki si kala nang khamjur pe aki wiki ri kumakari Afrika akiri muslim kumta kani ka jing kandu lang kam dei ka ban pendu ya ka jing sha le ben ka jing sha nyon ben ki kristan haki wi par ki niam he pa ndrei ka dei ka plan jong u setan ban wanra ka jing yalong ka wei ban tei biang ya kata ka bible ma phin su thu khamba shanu kani ka jing yalum lang jong kini ki he nong Ialam niam kan Ialam sapai ha ka ni ka video mapin ngidi ban su thu ba deina kani ka jing yalum lang jong kini ki he nong Ialam niam ki he gi han jong ka pertai deinang ni ba uta antichrist sami